long kisi bakado habingi page lang baki wall news bagi page lang baki jingja ke per ke pertai ngi baki along kisngi ke bakado nama kata ngadon ke khobor ban puli pedeng jong pi batung ini pen kreno ela ka jong ka jing em ngan puli ini ke pon naga kitab jing pen pau ke lenong ke ba ar fu ar bat ke khot ke ba khat ar ongum ni hakimi ngawan kloy bat ke nong jonga ke don lambat nga ban ainong ha wei pa wei baro kat ko malong ka jingle jong o ngalong mga alfa ber omega baningkong bad bakhadu basdang bad bakhot hangning ikan ka tien ka joble ka kran jisu ong ba hakimi ngawan kloy jisu kran bat ke ka bang kwa ia ka bangin ia prakhat ka ne ka por lengba kini ki sngi ka ba ngi yo imo lengba ki social media ba per lengba ki internet lengba ki khobor eken ba ki jingja ba shirkhe kala ja hasodong ka prthai but ye ba kane ka jingja kane ka pandemic ni covid-19 ni coronavirus ngila banang ringkat kata ka jing berngam thama habdeng ka China ka USA ki riba per ki be jonlang eken ba ka long ka ba ma hadu kata ka jingdon kam yang aba pi ka long bangin penkre kini ki singi long ki singi ke ba ki singi ba janjar hadu kata nol kata pade sagawai ngi ba ki benget hagi ni ki singi ki khuslai bha i benget ni ki singi ki long pja bha ka mensim hagak tin ke joblai ke kren kong ba kanwan kata ka ya jong ka jing phaidin leng ba ki ni ki singi hagaba am shimla yo satia ban pli ya ki ying mane te hadin kitab de ki brew kelas ko thaj ben le jeseng mentang lala ban pli ki mane te henry ka jinge ka long ba ki brew kelas thaj ben wan jeseng te nama kata ka don ka jing mapat namar ka jing thaj ben wan jeseng kan wan ra ka jing kan wan ra ka jing jaitu kan wan ra ka jing so thaj ban wan jeseng wat kum tau setan unyo ka jem jongki bakila ro ban phaidin no haka jem ga jongki te nama kata ko kin men ki para ken tu ye pilang baro ane ka por bangin long ki bala pen kre yela ka jong ga jingem laro jisu wan haka nur ka no ka por ka bangim tep maka bible kong ba ye ka singi om don betep te nama kata haka nur ka no ka por ba jisu krisun wan te tongin long ki bala kloy tongin long bala pen kre yela ka jong ga jingem namar ba lara uji sunwan nginam du no iya ka ban lej lamru trai te to blen kerkhu nga sipen kan mawi ka ne ka tin joblai puli biang sen jisu ong hakimi ngwan kloy bat ka nong jonga ka don lambat nga ban ai nong ha wei pui baro kat ku malong ka jingle jungu nama kata jisu kris la janwan bat nalo kata kalong ba unsa ai nong unsa ai kata ka bainong yang abre pi la ka de ka bhala ne ka basniu henry unsa ai ka bainong nama kata ka bainong ka bakumno pinyo nau tra jisu ka bainong ka bakumno hoy la da pila la bahati pin poi sebeneng pila pediang tra jisu pila kala ka mot pila IT met ba sim show tra jisu kres kom ta pin poi sya ka hima ka jong blai henry la da kumno pim simla IT pim simla kala ka mot pim simla pediang tra jisu kres pinangam nangam hake jingmlen besniu pinangam lese haka kiat pinangam haki jing kwa brai ka do ba per kumno pin kermen ya ka ban lej baru try hasuñ meneng ban lej baru try ha beneng kumno pin kermen haba ka jing em jopi kami habat ka tin ka joblai nama ka tanga ken tu ye pilang baro tongin klaba mot tongin IT la ka jing em show try jisu hallelujah te nama ka tanga in IT show try jisu kres ban nga duai na ka bada jong pi ba pin kala ka mot aduai na ka bada jong pi pin long ba koi ba kia aduai ba pin shekriyo bulai bat nga duai ro ba pi de bandon ka men sim ka ba smart ban wan she ka jeseng ka men sim ka ba smart ka men sim ka ba IT lot show try Jesus Christ ba ngin kendu hagi de singi ngim de ban ong ba ong athaj nga bun kam la ringi ap ka jing bun kam la ringi ong bun kam kan mau bha yo kata ka jing bun kam jingi kan ring siya ka bangin du ka jing rong no ngindu ka jingwan jo tra Jesus Christ
but nginam yo por shu ban kala kemut henry menta nginam long kum tan ito in pai shu tra Jesu khanang ba hakapor ka ba tra Jesu nuan ngini yo ban lej lembat u shatesha sun meneng u blain kerku nagam naga buram ka jung u amen amen praise the Lord amen hallelujah praise the Lord